that is coming in from Shnong. We've had a positive case of COVID-19 in our state of Meghalaya. There are 8 active cases in our state. Kani kalajah hamau tharia Pomlakrai, ka Shnong wadon kumbanyo Tylli ki Longyeng, ka bajungai khat 8 kilometer na sor Shlong. Dong nya pet kumno ki nong Pomlakrai, bat ki bor sarkar ki le tre runti lang hakane ka khap pas air, pat ma shisha pante lakam ya ka jingpor kane ka jingpang. Di ladon bawan ban yathu yanga banakani ka Shnong ka chengi don iwe nong song Shnong ibalik trei bela hapo ka yeng chengi doktor te ha ka bakum kata kapor kamen siam ka changa kadap da ka ching sungu khia ka bakra ban tip ya ka bakum kata ka jingjia te hadien bangilaya kendu ya kani kalong yeng ngilaya keli ngilaya slok ngilaya krem tengi le siam ya kata kacing sisa pai tai kun jo kata yeng ila ya kendu ya kata kalong yeng ke badan kum kata kacing cia nakaliang cungi kum ka executive committee cong ka Shnong ngile ya syong kerki ngila ya pentip bat ngi phone sa kawan jerit nang ta ngi pentip sa ibdio masan yo jing tip ba kadon Kawei ke primary contact hakne ka Shnong lengba itu first in that case jongi pok state ke Shnong hi kelak long meeting wut kelak shim ye karai ban kener ye kti jongki hakne kelong yeng habala tip tikna ba iwe inong shong Shnong ila yo kem yo COVID-19 bat lapen kenria ye I Kawei na ki isolation center ha Shlong ki nong Pomlakrai lingba ki nong kit kam Shnong kila thau da ka COVID committee bat kila ya treshitom ban penjari ya baro ki rukom penkenria bat ri kerpang kecing batha ingi kalong baya katai kalong yeng baro ki dekat kimdei bakin mi sabar kumulong mentahi kene ka Shnong la dei kum Kawei ka quarantine center hakba laiposan ngut ki primary contact ki don hakne ka Shnong te ha bakum kata kecing ya kenduk kecengi ngila don da Kawei kecing mut kecing perkhat na kamta ban ya rap ya kani kalong yeng klem da don kanu kecing sngo iban ye I ndai ngi dei ban ya rap ye I ha ka bakum kani kapor kaban kadi kalong Kawei na kimat bakongsan ya ki yeng ki sem ki bala happen kenria bat ri kerpang Ora. Ini gimana? Tanya. bat kador ba Shnong kala trei borba pan penbiang na dong shadong ya ki knang bakin nam khuslai hakane kaliang kinong tre asha kilalai khmi ya kine ki longyeng man lakasni pan pet ya ka jinglong jingman jongki bang yo ngoi kene ko khubor ngadap dak jing sngos nei na banta jang gitu ki bejo ye kene ka jingpang klem kono ko jing sngos shapting jadi semang pat kuna te sa shu petip yang lawan bahir last ya dan ngajeng ho ne ngajeng shit ne ngajeng daw kabam kadi bang ki samla Shnong bat ki wei ki nong tres ngau bha kila ya le ting e ban pahara Shnong pat pet babaro ki ya bot ya ki kendon jong ka lockdown ki nong Pomlakrai kila shim kya ya ka jingpen kenria bat ri kerpang ya lade ka jingpen paji iwe na iwe pat ka jingdeng ya ki jingda khmat
bat ka jing sakti kat ba ki jingte la kam ka lockdown ki la kham ka loj ha ki kam rep ki nong shong shnong ki badon ha ka rep ka riang ki la ya nang leit pat shala ki kam kat badang yai pen paji iwei na iwei pat Ka Shnong ka latre borba urang ba Shnong secretary Shnong bagi dekat jong ka executive Shnong kila le bha ya ka ka ying yim don ka jing nyau ben na ka bata jong ki kila penbeng na do ko umbam ko umdi kila penbeng na ka jing don kam jong ki na dong sedong dei kata ha ka bangi pat ngilong tangki nong kersian la da ki ong yengi bangi le kumno la da ki don kam yengi kloi ban yarap lang te kene ka long Nuksa ye ki wei ru ni equivalenti bala da ki wei Shnong ru ki bot ya kene ga juk Nuksa ke ba kene Shnong kla shim nga try kene ga Jingïaleh jongi yo new jingpang COVID-19 kan long ka bajab hakani ka por pat nga snguru ya ka ban penpau ka ba kham kong san ya ka health department ka ba tang su pentep nilai kila kloi ban wan cha kene ka Shnong ga changi ban pendep ya kene ka kam dei na mar ka ching sim khia chong ka health department ngilala ban long kum ni kumang long hakani ka Shnong ka ba i ka changi ka department jong ka kot ka khia ka sngo ngu bat ai khuble shi bon e yaki nong shong shnong ka Pomlakrai mautharia ki bala pen i kumno ngi de ban long ban man habaya shem yakane ka jingpang